Kani kadai kajing itu kana syapang utim ubaderu ukun swat ubaklem kami hendrai udon satang ukpa lai kerteng ini ke film The Legend of Tim Teller pada pelat haus nam arjar kat nyau haka basdang jong kani ke film utim rengkat ki para kena ula syak syondur haka wei ke skol bad unong syondur ula ong bau sengo bahawat reki namarba kan penlong ya kadur bakanom kelir hendrai utim ula pu samarki bad umla ban set ya kata kajing pu samarki hamar sunpoi sau tau principal bat kila komedi lani komik ya tau teman jo tau principal kala penlong ya ba unrki biang bat barok ki kena hakata kajaka syondur kilar ki bad penlong ya kadur bakanom kelir utim udai ukena ubadan kabor hakajirki hakaba manla upu samrki ujab ya kijing ya khalai batru yaman la kijat jingele kai utim ula imbat ukpa bat ukparu na kajingduk u persyang ban tristom ban pendap ban penbiang baru ban penhuni kajing kwa kajong ukhuan namar bapli ulong tang unong bela utim udan kawai keperlok ka kerteng ka aida bat kani keperlok kajong utim ka kami kajong ka syubela da ka basyat ruti lani chat ya kijing bam ki bapher bat ka aidaru kadan kata kamet kabom da biang bha bat kalong ru ka ba anna kajing yan utim udai uparlok ubasisha jong ka aida badu persyang ru ban pen kemen bet ya ka hakawai kesngi utim badu kupa kilalet ha ka jing mare thong jong ki kulai badu kupa wadlau dokun ri persyang ban pen kemen ya utim badu ulah thong ru ha kata ka jing yele kai boy pha ya mare ya ki kulai Henry hakata ka jing thong jongki kimsam la job kumta kila let no bat kila yaj lang ba ya ka wei ka hotel but kupaw lo ong hautim ba nga julong ubos jong kani ka hotel mensyua bat nga karmen ru akawi kesngi ngan sawan ra ep hikon hakani ka hotel kum ubos kisngi ki yaj ukupa umla ban immarwe kumta ulawan ra ya ka meina ban pen iyo utim bat uwei ukhon jongka bukerteng u Erwin bat uperkadru utim un kemen dakani kalenti kaba ule kajing le kajong ukpa kalapan snusi penban ya utim bat ngiwi hang ni hakawei kesngi u Erwin ula penjat ya kawei ketiar kajong utim ya kabaka kami jong utim kal ais ngobaha ha u Henry ka meina bat kaya sya elo jong ukhon bat ko ong ya utim ba medai ban panmap ya kani kaba memele ya ukhon ujonga hakawi kesngi utim ula leje kendu ya ka aida bat ka aida kala yu i kata ka dakmong bat utim ula thok ba nga ur hayeng berhang ta gila lej no apo senama ban lej pet ya kawi ke film bat utim ula rkhiap ler habu upet ya kata ka film pat kata ka jingir khiap ler ka jong utim kala penlong ya barok ki badon hang ta bakin yar khilang hakata ka por hakawi kesngi pat kupa bat utim kila lej thong biang ya kata ka jing ya mare kulai bat kila job hakani kapor bat nda kila job kila lej lum ya kata kepisa bakila yo bat nda kila lej phai no sheyeng ya ka ban lej no na kata kajaka kila yo tur yo wei briu bedeng yit khmat yong bat utau briu loong da pej bah ba me ya kalenti utim kum ukna udap tang da kajing kemen hakaba ulej jing lej berla ujong ukpa Nri ula perkat pat ba sakat nu bangan yo yaj lang bat la ijong ipa hakawi kesngi ngi yu i kajing snusi kalawan hakayeng kajong utim bukpa jong u ulayap nakaba uhap nakajakatrei kum u misteri bat ngi i pat bakamena kamdon kata kajing snusi lani kajing khuslai batru ba kadon kata kajing snusen yalau jong kurem henrei ka apej bet lanu ba ngan yo yakaspa jong ni ubrio hakawi kesngi utim ula mare bat ulayam namar kamena kalapan klemran yu batru utim ulakan mawi kisngi batla ukpa bat ulalej piang hakata kajing ya thong mare kulai bat kendet ulayo tam yu wei pisa ubasan phona ya hendre hakata kapor lawan poi biang kendet utau breu ubadeng yet khmat yong bat ulaong mangandei uparlok jong ipa jong me bat ngobhase thong lutu pisa ya uwei kulai bekerteng u Westwind namar udai u favorite host ujonga padu tau kulai u tem uthong ula job shisha badu la lechem ya kata kepisa badu ula shem ula kan mau biang lu jong kupa badu ula yam bad ula lech hakawi ka jaka shna station ya ka ba unthet ya wei station ban bu kan mau ya lu jong kupa
Henry kadbau tem udang lek songkai hakawi ke caka lawan kibriau arngut bat kila persang ban lek majik ya kata kapisa ka ba uyo bat ndau tem mulai kenduk piang itu briau tau briau la pensai kata kapisa bat barok kila long tangki kot kubor sudah tem lo kendet bul ai biang hu san phaunaya ban thong bat ban ya kenduk yu la shai ka sngi hakapor lai beje hakawi ke sngi pat kadbau tem udang mudlek jinglek kami nak kalau orang iu nda melawan sungobha sawan rak jing bam lem yanga pat utem ulale je kenduk ye ke kemi jong ka aida bat ulapan ye kita ki jing bam kum karam nrei ke kemi jong ka aida ko ong ba nalor ba ka trai ka layap kum no pat pinsil rei ula kren danda ya ka bu ong em ngan sa shulai tu no na ka wei na ki bang pat utem ulale no ha kata ka jing ya khalai lani kata ka jing ya thong Nrei namar kajing slam kajing wan jong tau brieu la yo thia ha kajing yo thia pat kini kinong le majik kilawan poi biang kila syong ha marshiliang bat utem bat kila syem yo tau pisah bat utau brieu pat ulawan poi bat ula kersiu yo utem bat uang pet dang don emu pisah jong me nrei utem ula bau pisah am don syu kum tau ni brieu ula ong ba me hap san ye kani ka kot khnang bangan thiet ye kajing samrkhi ka jong me bat ru banyate kontrak bangan job manla ki thong ki banga ngathong bat utem ru umshimla karnga bulasan ya kata kot bat uni ubriu la yu I ya kata ka kot ka bala phu ya ka ba ulayo ya ka ban thet ya kata ka jing samarkhi ka jong utem ha kata ka por bat uni ubriu la le ha ka ka trei bat ha ka ka trei ula kamen ba bat ru le thu ya kata ka jing yo thet ya ka jing phu samarkhi ka jong utem pat yu I hang ni kini arngot ru kinong le majik kidi kinong trei ki jong u bat ulapan kalai ki sheki khnai khnang ya ka ba kin check bat kin sentiat ya ka yat ka yang ka jong utem hang ni pat utem ulalek siu ya kata ka ram ha ka kemi jong ka aida pat ulai ya lamru ya ka aida shasinama na kata ka pisa ka ba uyo ha ka jing ya thong bat umrkhi pat hagani ka por pat ka aida kala ilengo e u bat kala kali u uyo na e ya kata ka pisa henry utem ula jubab kumba ula kerendanda ha ka kemi jong ka aida ba ula itu nakawi ka bang pat nakawi ka dukan ka aida ba pli kum ka khana kala ngej ya kata ka jing thu ka jong utem bat kalawan ya thu no ha ka kemi bat ha kata ka dukan juga kemi jong kala don kawi ka brio bat kali osngau ya kata ka jing thu bat kala ya thu shik paralok bat ha kita ki shnong ki thau bat baro kila banai ka ni ka jing le ka jong utem Nda utem ulan paino syayang barok ki briau ha kata kadang kila pet ye u namar bakila bana ya kata ka khubor henrei nda ka wei ka temen kalawan ya thu ba omdon ka wei ru ka bang ka basya luti bat kadukan ka bala syak tu nda utem pat ula poi hayeng utu u erwin ula syemno ya kata ka pisa ka ba utem ula yo na kata ka jing ya thong Nrei kamena pat ko ong me melalik tu nakidukan bat nakibang kumta ko ong wat penpawi ka kerteng ka jonga nrei ha kata ka por lawan ka kemi jong ka aida bat kalaya thu ba omdon ka wei ka dukan ka bala syak tu bat kibang ki bala syak luti utim utep ba kani ka khubor la persaphreng da ka aida bat ula syu ethu hok no pangayo ah ka jing ya thong ye kani ka pisa bat ngadon ru ka receive bat nga hakawi ka sngipat ulalek yelek kai marble bat ki parakhna handrai kita ki khna gila lek no namarba kem ju job handrai u job bet tang utem marwe kata ka jingelek kai hakawi ka sngi kani kamena kala miki bro arngut sya kata ka jinge thong mare kulai bat ban pej hatu utem u job shishan em ya kata ka jingelek kai habu thong bat hadu arsin gila job ya kata ka jing thong bat hakabalai sin kala thonglut ya kiti ki pisa bat kala apej hatu utem ujab ni em ya kata kajinge thong ka bakhadu namar kajinge lam kai ka jongka kajinge lam sngoba ka jongka utem udap da kajing kemen kumta hakijinge le kai lada utem ukmen uphu samrkhi ka bamut ujab hakani ula thong forecast sendan bat ula thong ya arteli ki kerteng u underdog pat u holali bat tang uwei ubadei bat uwei ubalaj henry kamena pat kala domi u bat kala tem u hadu kata-kata henry kendit unong announce la declare panban ba kiwei kila shule tu henry ka jingjob ka ba shisha dei u underdog bat u holali kumta utem ula kamen
Bat kani kami na kabaraha spa kalakran ihej biang yutim bat kalishimi kata kapisa bat kaklem kanjo yutim reka ledno balau jong khon utim pat marwei hakamat jong ka hotel ulet ya ka bandrung no hakata ka hotel pat hakata ka hotel utim ulai kendo yu briu bekerteng u Kashmir hakaba udeiru unong lum ya ka jingethong mare kulai parhadu laisien utim ulathong ya uholali ha uni ubriu Padu Kashmir ula jaro utim hakaba ujujab haman lagi jinge thong rei namar utim umsyam sngo baha kata kapor umsyam la keren pad ula ongru ai kam lam yang hakani ko hotel dari Kashmir ula ong ba medan kamina khilet bet kamina hayeng pad nda utim ula yo sngo ya kata ula kular u hakaba thong rengkat no bat uru udai ban ai kami ka hotel rei hakani kapor lawan poi ka event ka badi ka manager jong kani ko hotel bat ko ong ngadon kam ukhna ban trei haka elevator kumta utim ong ba ka biang palat kata ngan trei no manga bat utim ulayo ya ka ban trei hakani ko hotel bat nda ula we let chayeng ula tho ka we ka shiti ya ka mena ya ka ba i no ya kani ka yeng kasam ya ka bat ya ukhon ujong ka Anda utem ulamud ledno syaka jakat trei ulai kendo ya ka aida bat ulabu jengmut ya ka ban keren syapang kata ka jingshet kala ka jongka hakaba ka yatu brieu ya kita ki igi baro andrei ka aida ru kalamut ya ka ban keli ya kata ka jingkeli ndrei kini bro arnut kichu ya pet bat kilaya ya no laka jong kalenti bat hakaba ka kami jong ka aida kapang hakata ka puar ka aida kala rai bat kala kut jengmut ya ka bakan leja kendo ya tu brieu bedang yit kmat yong Batang ka aida kan ka batip ya ka kerteng ka jong uni ubrio u kerteng ubaren bat ubaren ulai thu penshoy ha ka aida ha ka ba utem iet ya ka ri u isi bahai ka namar kejat ka jong ka ba klemla banyat bat ru utem ni ihang ni ha ka ba ulalej bat utau temen u basna stishu bat kerpat ba thong bat ba bu ya stishu hau lum jeng tap jong ukpa ujong namar ba utem ulas ngungo i auto temen ubalalej bo i ustishu hakalum jing tap jong ukpa kumta utem ulala ban pendap ya kata kaburam ya lo jong ukpa bar ulalej syakata kajaka ya thong ya ka ba unlej ya thong ban siu i auto temen hendrei kinong ap hangta kim shu namar ula kamai bun hakata kajing ya thong Bat utim ulalej no haka cakatrei pat armut ki kentai gila syam ya ki knai pat kilamut ban peniap hendrei utim ulapan ya kaba unle ma ya kakam hendrei utim ulalej ya kaban pelaj no ya kita ki knai habar pat kini armut kilon poino syak office jong ubaren pat kilai kodro bakin nom ya thu syapang ka jinglong jong utim pat marwei hangni udang syong snusi pat ulasai ya kata ka kot kontrak ya kaba ulate bat uberen bat udah kuslairu akaba uladu ya kata kadur pu samerki jong ladi hakata ka por lawan poina u Kashmir bat u Kashmir ulaya thu ya ka jing syok jing iet ka jong ya ka manager ka bari ka event bat utim ulaya thu u le kumnu ban yo biang ya kata ka jing pu samerki bat ula yakut ba unia thong no bat ban lada ki job ne ki remro bat kila kut jing mudru hakaba lada ubaran uan poi ha ka hotel kin panno ya kata ka bor jing pu samerki na ndrai unda ula poi ha ka hotel bat utim ula pan ya kata ka bor na uni ubaran ndrai ula kernga bat syam la aisyu ya kata bat ubaran ula tanno utim syakendong ban ya keren bat utim ula ipla ka ba balai uni menta dingit kmat syu bat ula sngu tho ya kata bat ula kut bat u Kashmir ya kaban thong bat ru ya kaban wanra iti kek ya kabaga kami jong ka aida ka shet lengba ka wei ka nong yarap jong ka kami jong ka aida bat ula letno bat ka aida ya kaban ya kendo bat ulabba ki khmat jong ubaren giladon ha ka aida bat uong ba yarap lem yang ngaru ngaladu ya ka jing pu samrki ngaru ngan yarap ya phi ha ka jing khublei kiti ha ka shiklip mat kilawan phai biang ki khmat jong ka aida Haka hotel pat menta kat bubaran udah ai ka jingkran ki khmat ki jong kimla shu ban pej namar ki khmat ki barim gilawan phai kum ta ula ek ta ka jingkran bat ula letno bat nda u Kashmir yo ya kan ni ka buar ka jong utim uru ulapan ya ka ba yo ya ka Ivan kum ka samla ka jong ndai ba ya kendo ya ki Ivan kaladon penbanda uwe kum ta utim lu ya thu kat ba ngampat ya pelaj bat ka kontrak bat ubaran ngampat la ban penuan phai ya kani ka buar
bat nda u Kashmir ula yo sngow ya kata ula kut jingmut marway ya kaba urshim no ya kata kabor na ubaren bat ya kaba un penrembet ya ubaren bat ula lek bat utem bat ula ai khublei bat ru ula ong ba ngin saya thong no armut bat ngin long ru kiman serius pa ha kani kajaka bat hakawi kesi kat ba utem urang dan hakamra lawan poi ki breu phla bat kilara no yu utem nang ta bat kila walam ya u syakawei ka yeng jong ureus pa bala sya penyap bat ki ong ru ba tang utem ubadai hok ban yo ya kani ka bha bat ru ba un hiar pateng ban yo ya kani ka spa kumta utem ulalong uwei na ki bareus pa tam bat hakata ka yeng ru ladon ubaren bat utem ula kerpat na ubaren bun pan phai no ya kata ka jingphu samrakhi ka jong u bat ubaren uang ladame kwa ngan ai no bat ula ai no hanrei ha ka khndiet minit ula ong pat ba ngan ai ya kata hanrei ka kontrak pat kadang em ubaren ula ong ru haptem maka business ka jonga mantaka sneo bah bat kamiat bah bagi ihang ni utem ukhuslai but ulas ngutho hakaba manla ujob ya ki jing ya thong langbara ka jingphu samrakhi ka jong u ujudo ya ki beet bathon bat ka jabet ka ka bas ngusi ha ka jing em ka jong u hakawi ka sngipat kamina akla banai ka khubori utem berkalet pan lon na utem bat utem ulakan mau ba ka ba u yo nong ula du penban ya ki beet bathon bat kawan ka jing ngusi kumta da ka jingdom ula be penban ya kini ki arngot syabar bat utem ulakan mau yang ka aida but lakwa bani kandu andrei ubaren uong ba manta ka aida but Kashmir kiladan hapdeng ka jingma namarme melalong ubriu bakumne satang ladame rap yanga banle ekawai ka kam hapo jong kane kanong ba anda ka aida kliok puli kokot khubor bat kalayu ya ka jing paunam ka jong utem bat kale ya kandu hakata ka office badan uberen bat ru utem ula ong penban ba mentangim la syu bani kandu namar ngim long syu kiju kumbangi long mensywa hakaju ke environment ka aida kelas ngusi ka bagi sngow yek taki kentien bat kalalit nyo nrei utem bat ubaren pat kidang pet flame hakata ka por kini ki arngut ki bale magic pat kila tep ba ya ukpa jong utem la peniap da ubaren bat kile keren pramaki hatungin ya thu ni amya kani ka khubor ya utem bapli bat bangin le ya uni ubaren wadi ubos ujongi hakanong ba bat menta lata ka pustar bade ka dor ka jong utem keleng sodong jong kata kanong ba kaedah ni kelali jakandu ya Kashmir bat kilepe jakata ka dor jong utem hakata ka postar bat Kashmir ulaya thu utem bapli ula dino ela ka jong ka jing phu samrkhi bat ulaya te kontrak pat ubaran silenter hangni pat ubaran bat utem kilale kai hakata ka jing ya mare thong jong ki kulai kaedah bat Kashmir ru kilale bot bat kaedah kalamut ya kaban le jakandu utem markhmat la syalapat dakini kinong le majik arngot bat nakitip bakidiki parlok jong utem kilai rapan bani u da ka thok khaubaran bas ngoba phawan ye utem syapo bangi don kam bat nda utem ulapoi bat ka aida kalau ong ye utem ba menta thong no bat nga bat phim don kam syu ban rakhe re utem ulakan tat bat ulong menta ngam don kam syu ban rakhe ban job ya ka thong hangni pat ubaran ula lamwir hakaba utem don hakata ka jaka ba ukuran mau nda ka aida ka tip bat ka yu utem balaslam ha utem umjur khesyo kumta kani ka por ha ka utem kun tat kimla shuban le henry ka aida kala persang ya ka ban ya thu ya ka we ka jing thu khana ka balong komik batlong komedi bat utem ulayo biang ya kata ka jing phu samrkhi bat ula kular ha ka aida ha ka ba ngin ya thong no mangi arngot bat ha kata ka por pat kat ba urang keren ya ka aida bat umut ya ka ban ya khublai kti ya ka aida lawan poino ubaren bat ubaran ulaong yu utem ba yano nginlet no syayang handrei hakata ka por utem ula ai ka ti sya ka aida badai tang ka jingelong perlok ka basisya bat ka jingkman bat ki perlok ka ba penlong ya ka jing ngobha handrei om ya ka ba undrki ban yo ya ka bor hakaban yo ya kata ka thong ba ya ka pisa bandu e ki ba e ki ba thon perlok kane ka film kalakut no hangne hakabang yu i ubaran ula kalalong syakin nongkrong bat ula pen kalabyang ya kita kinong trei ki jong u syaki knai ndrei utem ula ong yakini ki arngot ba kamlelei ngan susumar manga ya phi te khuble shibon parlok ya ka jing kershan ga jong phi ya kani ka channel
pat ngin saya sempat hakiwe ki video lada phi sngob tanat sngob ha pan subscribe like pat share pat sa comment ro lada phi don ban ong nakabanta kani ka video